pi ngai kenang mentah kan di statement te ya bangsawan ngin patip tenring ngai kenang kan di statement ngatrai ni de ban sutu barok bang ngomong pi mendei ban ile kai te na ada ngomong pi ngakren kenang kum ni bat ngapen sai kedar ba ngimde kum kinong yalam pialam kilong nong yalam hakan no kaseng hakan no bentang ngatrai tongin yalong konstruktif lang barok kenang ba komo pi nginla banjop ya kan ikatma ka basir kay yado kata-kata nga ong ya pi ngam kwa ban riak ya iwei hadin iwei pa di points mereka bangakwa ban ong kalong tam kawai sisisin pat ya kinu kiseng bahalang kabang sultanat kibabun kiseng bahalang ki civil societies haba ki criticize bun sin kalong konstruktif ki ajimut yang ik sarkar nei ya ka ba pin blame ngan ya tu ya pi kan mau kan ni kambha lana mangangan blame ya kiru kamlong makikin su blame klebe yang iru kamlong te ko mo pi namar ba ni wat siteng karu kan mau ba ni hab ya leng ba jong ko audit but ko audit ru approved by the chief controller of account tingin mla ban lek klumar ngin mla ban ya klumar bat sengau bah ban numdan su kum kini statement ki belong so irresponsible but ki ba pin su kren klebi klem tip ki briu ki bal anang ki bal start ka rule ka anya office ngatrai ki de ban tip bah bat la de kim tip ngatrai bah ba pilih training hapo mati ada pin tip le training so mati nanta saai ke criticism Nengok pi kamlong kum ni namar balong kum bang ngikwa ban pensutu bakla ya ki pat ba jong ke jela jagi bar ko kamlong ban lek kum ta ban mangiru no ko komen ngimla ban lek kum ta kum mo pi namar bakani ka de ka kamyap ka kamim bat kani kalong ka bangi train na ka benta ke jing mentoi jong ke jela mi kala jong i bar ko we tes ngau ba ngakerpat yanu to ya criticize baka MDA man ka bomlong upresto no bomlong kamlele tamba habi fikir size da ajimut dare ajimut kana bangi ngin simnya ke jimut ku jopi ajimut kana ba pin ong bangi baklang ta ngin korek e kata lei ba pin ong be bangi de kinong tu ki ba bam sap kamta ma ke kun na ke ne thma ngong kan mau ba kane kamlong ka ba na ta pi ong resign ngaso ban kerpat lada don pidon mesin do katang frai to yang election how are pulai yang election kenapa pinjop ba pila ban sekri bai pai ba they what yele ka ai ngong pi namal ba kani kamlok it is not fair but ngada kerpat juru ko mo pi ya paro kinong yalam jo kiseng balang to ye tre lang ban i ke sarkar ban ngimde ban siap ban yele ka ai kumne na mtaki ki pai ba pli mar ka banga iteng kolong bagi pat ba jongi ki sat kham ngai ya ki fake news ban ya ki ban ki bade ki kham sutanat ban snap ki khobor lam le o bayap uta na wat jing sisa kam de ya kata bre ki spread keleng khobor dengan soban ong ki pat ba be ngau ba wat sngap than ye kum kini ki jai le pet ya ka kam ngingi don hang ne hak sarkar mdei banga ong pi bi don na kumtai ladi but what keno nganga job na prusla konsusi ngong pi besania ki pat ba jong na prusla konsusi pimla ban ong pi resign ya pimla ban ong bikemen e ki bom trekam hakum kan ka pandemic ngai i ya ki trestom boro anu phomot ki mali la ka jong konsusi ngai i ki MDC ki bi trei ngai i ki seng bahalang ki ba fer ki trekam ngai ki seng balang ki ba per ki trekap ki arab ki baduk ki basuk ma phi pinwan ban tanra pan ban yi ka kamut ayu phiro balai phin trekap yarap lem ki baduk yarap lem ki bisitom ngong phi ngai ki babon ba ki reu simetro ngai ki news don tu we ba karstiu ule samja ule hi nanti kita bon ngom pi kiseng ki society ki ba per ngai ki samja ki pelut ngom pi ublei kur khu ya gitu ublei kur khu gitu
ban ngai ru bo blei un kur kulang ya ki pai ba jo ke jela me kala jong ibaro namar ba kan ka bangi im menta kalong ke jing im ga ba nga ong e pi ka klam ga i sir khei hadu ga ta ngim don por ban ya ai ki fake news seo ba wat ya snap i ki fake news ngim don por ban batai e pi ka bom dei lengau pi ngi don por hang le ya ka ban ya te namar ba ka ba kong san e ka jing im jongi ngi don kam swa ya ka kot ka khia jengi ka don kam swa khnam bangin lai na ka jing her tma jong une u khnang jing pam baro ti tai dei kentin manga kwa ban kren na ka ni ka por